Hakateng kapa wadukun bersih makuit amen. Kamen kapara mereka sengi ya kecing pulih ke penikong jang kementak sengi ingin puson halor artli kidekat kasiti sya ki korin kal nong kepanikong kedekat kendai sipau bat kadwe ki ong kumne la tho kumne chapang kane kajing start ka khmat kam shem yo I ka skor kam shem yo sngew lemne ubreu ula jupoi perkhat ya kata ka ba ublei ula pen kre na ka banta kitu ki ba I ya Henry ublei ula pen pau ya kane kajing start hangi da uman sim ba khoi u yo I lang bai ki kam baro wat ya ki bari ki jong ublei naba mano batip ya ke jinglong ba syapo jong ubreu lai tang ka men sim ba syapo jong ubreu hi ha ka ju ka rukom omdan batip ya ki ba jileu syapang ublei lai tang men sim jong ublei ka tin jong try kene ki dikot ki atu yangi syapang kumno ngila ban yo I ya ublei kumno ngila ban tip ya kijing maya ki jong ublei ngi barok ngila yo ya umen simba khoi lamba baptisma nemar kata u Jisu da ka jing wan ka jong u da ka jing siu spa jong u yangi ula penla yangi ba sisin kasngi ngin la ban yo I ya kata ka ba ki khmat kimpat shem la yo I ne ki skor ke la yo sngew lemne ubreu ujupoi perkhat ya kata ka ba ngi kum ki ba la yo mat ya ka jing siu spa jong try jongi u Jesu Kristus ukun ba marwe jong ublei ukpa ya ba uma ukular ya kata mangi ngini yo Henry kene kedekat ke bakandai ke ong ya kata ke ba ublei ulapen kre na ke banta kitu ke ba I ya u kane kade ka kendon ya kitu ke ba I ya ublei ngila ban yo I ya kata ke ba ki khmat jong ka perthei kimla ban yo I ki skor jong ka perthei kimla ban yo sngew lemne ubreu badan ka perthei ujupoi perkhat henre kitu kiba don ya umensim jong ublei kita kiba long kawei bat une ublei ukpa kita kila ban yo poi hakata kajaka hakaba ki wei ki badon hak perthei kimla ban yo I ngila ban jeri kata kum ka paradise ngila ban jeri ya kum kata namar hakasiti ke ba nengkong chekino korin kalong ke ba khadar khodlai Paulus uthok kumne omdon ubala ban ong u Jisu ulong utrai lai tang da umen sem bakhoi temra kata kini ki atli dekhot na kene ka city ke benekong chekino kurin long ba ar kot khandai spho bat khatwei ka khot ka weriangi ba ngin la ban I ya ublei lada ngidon jinga dei bat umen sem bakhoi ubreu umla ban ngej ha umen sem bakhoi umla ban ngej ha u Jesu Kristus klem da yok manta ha umen sim jau se sien ngan ong ubreu umla ban ngej ha u Jesu Kristus klem da yok banta ha umen sim jong u kemut jong Kristus hi mul dei umen sim ba khoi ken wapen pau ki breu u Jesu ulong kumu e u Jesu bla su spa ingi bla pen la ingi bandon ha kata ka jaka ka bangi khot ka paradise de umen sim akhuj wapen pau hangi kibreu tingi ken mauru ya ka ba u Jesu
ulaong Jisu hilaong gospel kat kum Matius long khatway dekat arpusan ngan pule happy khatway arpusan Jisu wong nga aingo yame kokpa kotrai ke breng bekakendau ba melap uri yakini ki nak ki bastat bat ki basian bat melapan pau yaki ha kirit kiria hoi kopa mela ibit kumta depan poi sakata ka paradise da sim jung play ke sakawe pat ke pangidon kam mening ong ka jing ta ka baar ka jing sngurit ladang ilong ki barit te ya kata ka jing start play ngin sayo mat ke ladang ilong ki basurit ngin sayo mat ya kata jing start nangta hakalong wakhat lai gospel kumat Matius ka dekat ke bakhat way ni pule biang kumne Jisu wong haki senran jong u namar baki lakili balai sya me keren haki pajba daki parsi de Jisu ubatai ya kijing maya jong kahima beneng lapen tip tang hapi om haki de namar kata lada mangi ngimde ki bapli ya ki skor jong ki donot jongi ban pli ya ki khmat jong ka donot jongi de ngin sayo sngo tang ki parsi ide ne kene kadau Jisu batai ba ya ki jemaya jong ka hima beneng lapen tip tang hapi om haki dan makata kene ka weru ka wejing sisa ke ba ya ki jing batai jong ki jemaya ke ba ngi don hakapalang la batai tang haki senran jong Jisu tang haki apostol dan berkata kano kebalang Kristan ke khadile kebalang Kristan ke don ya ke jing hiar pateng nadu ki apostol di tangkatahi kebalang kepala ban yo jing tip ya ki jing maya ke ba ukris ubatai dan berkata ni nata sahakwe pat kalenong jong gospel ke Matius hi lenong ke bakhandriu nangta khad ke bakhadniau ni sem biang kumne Jisu ulap hai ketin hau Petrus suk mapi ko Simon kun ujana omdei ubreu berapan pau hapi yakane ke jing sisa de ukpa jonga ubah peneng ke tu ublei ukpa ula ban pen pau hangi da umet sim jong u ya ka jing sisa ke jing sisa khamtam ya ka jing long jong Chris hang ni ke ya ka konteks hang ni Jisu ula keren kumne namarba haba Jisu ulah keli haki senran kibriu kila ong Jisu ulong te kiwi pat kisran kila jubab bon kiwi pat jubab Jisu ulong re Petrus uang melong Chris ukun jong blai baim te mano ban penitu hangi ba Jisu Chris ulong blai baim udai mensim bakoi te kon men kepara ngiron kam ken ya mensim bakoi ban penlong yang ni kiba yalong kawai bat umen sim bakoi mo ban penlong kawai bat umen sim bakoi uba bat une umen sim bakoi na uba yu ilang ba ki kambaro wat ki bari ki jong blai tu umen sim bakoi dei uba yu ki kambaro wat ki bari ki jong blai marba omdon batip ya omdon batip ya ki ba jeliu sapang blai di mana batip di tang uman sim bakoi tingron kamban ngej ya uman sim bakoi kitu berkhoi bom ju ken mau ban khat ya uman sim bakoi dan kam ban khat ya uman sim bakoi kam ban dwai ha uman sim bakoi ban ya thu yangi ba kamon ko jung blai na kamata ka jing im ko jungi kalong kumno ke kata kamon jung blai nang ta susu ba mangi ngej haumen sim bakoi namar umen sim bakoi ulong ublei mangi ki Kristen Katolik ngej ha jing long laiwei ukpa ublei ukun ublei men sim bakoi ti ka jingej be ka jing im ya ka gospel ka ai ya man lawei wei breu pan ya omat ya ka jing im hau Chris ubah pen sai ya u ro pen long ya u ban la ban bisar ya ka jing sisa ka jing im ba kan jablei bat kepakan jabreu kat kum umen sim bakoi tidak kadau ngidan kam kenya umen sim bakoi mo ti ka jing im jong ki bala kerku kemut jong gitu ki bala poi sabeneng kadon ha ka jing jo khet ya kisok badap bat bajanai jong ka jing suspa bala pen urlong ta ka jing wan jong Jisu Kris
Thì cái này cái chừng mấy trong cái chừng long câu ấy và cái khu bắt đủ lấy bắt trong ba rõ cả long cả ba long hậu Chris cả long palat ya cái chừng sưu thu bắt cái chừng bắt tay ba rõ thì cái chừng thọ bộ khui cái keren sepang cái này ya kata cái chừng im cái ba palat ya cái chừng sưu thu lên palat ya cái ba lạ ban bắt tay để cái tin buriu mo cái chừng thọ bộ khui ni chăm ai bắt tao per và cái don kini cái chừng ring dur mo ya kata cái chừng im mo yang cái ching im kemudian cái ching im na cái ching im baru khoi cái ching sai cái ching su cái ching khawai kentiu kurim cái wan trong cái hima cái yeng trong kpa cái Jerusalem beneng ini cái paradise thì ya kata cái pakai khmat kam shem yo i cái skor kam shem yo sngeu lem ne ubreu la jupoi perkhat ya kata cái ublei lo pen kre na kabanta gitu ke i jeu thì nomor kata kongsan yang ini apa yang dia berbelai itu kejeng i jongi yau thì còn men ko para to ngin yai i berobor yau ngin yai khot yau men simo koi balaban pen i pa dalam persuthu yang i ya ka gospel ya ka bangi dei ban im ya ka bangi dei ban ailem hakiwe ka gospel ka balong uji sukuresi ya ka ba da men sim jong belai ngila ban itu ya kalenti syabeneng ilaban poi syabeneng takane ka takane kalenti jong uji suhi ya upa ngilaban senguthu berdithui uda omen sim bakoi dia kane kalong kata ka jing start pasisya tu berkhoi bekwa ban watching start ide ban watching start dano da omen sim bakoi dia kane kalong ka jing mentoi ban im da omen sim bakoi dia tongin nyai im berabor da omen sim bakoi to men ko para kene ketika message kene ketika jing perkat jing puson kalau ke jing pulai ke benikong pada jong matakas ngi live tarik 9 September jong usnem arajal arpusam en yoro ya Jesus Christ tempa kun sim bakui amen.